Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 6. Ka kyntien kaba ong, bun ki briew ki ban pynbna ïa la ka jong ka jong ka jingleh sbun. Hynrei uei u ban shem ïa uba lah ban shaniah? Kane ka long ka kyntien kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jinglong jong kiba bun ki briew ha kane ka sla pyrthei. Bun ki briew haba ki leh ïa kano kano ka kam kaba bha, ka kam kaba dei, ki sngewtynnat ïa ka ban pynbna. Ba lada ki briew ki kren shaphang ki kam babha jong ki, ka don ka jingsngewkmen bad ka jingsngewhun na ka liang jong kita kiba leh ïa ki kam babha. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka buh ïa ka jingkylli, uei pat uba lah ban shem ïa uba lah ban shaniah? Uei u ban shem ïa uba lah ban shaniah? Ha kawei pat ka translation ïa kane ka kyntien shaniah, lada phin peit ha ka English Bible, ka long uei uba lah ban shem ïa uba lah ban ïaineh. Ka jingïaineh ka dei ka daw jong ka jingshaniah, kaba mut ym tang ban leh ïa ki kam babha, hynrei ban ïaileh ïa ki kam babha. Kata ka long ka jingkylli. Ban leh ïa ka kam kaba bha ha kano kano ka por, lehse kam da long than ka kam kaba eh haduh katta katta. Hynrei ban ïai bteng ban leh ïa ka kam babha, ban ïaineh ha kata ka kam kaba bha, kata keiñ ka long kaba eh. Ngin ym lah khlem ka jingai ei ka jong U Blei. Ngin ym lah khlem ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Ngin ym lah khlem ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka jingshaniah ka wan na ka jingïaineh. U Blei u shaniah ïa ki briew kiba ïaineh haduh kaba kut. Namar khlem ka jingïaineh yn ym lah ban ïoh ïa ka jingshaniah. Te dei na kata ka daw lyngba kane ka ktien kaba ngi la pule bad ngi puson ha kane ka step, to ngin kylli ïa la ka jong ka jingim. Hato ngi sngewtynnat ban pynbna ïa ki kam babha kiba ngi leh? Ka jingkylli pat ka long, hato ngin ïaineh ne em ha kata ka kam babha? Lada tang shu pynbna ïa ka kam babha khlem da lah pat ban ïaineh ha kata ka kam babha, ka long noh kaba myntoi. Ka jinghikai ka long ba kumno ngin lah ban ïaineh, kumno ngin lah ban ïoh ïa ka jingshaniah. U shabi na ka bynta ka jingïaineh ka dei ka jingai ei ka jong U Blei. Ban ïoh diang ïa ka jingai ei ka jong U Blei, ngi donkam ban long kiba sngewrit, ban ym sngewkhraw ha kaei kaba ngi la lah ban leh, hynrei ban ïai pyndem ha ka mynsiem kaba sngewrit, ban sngewthuh ba kawei pa kawei ka jingpynlah ka dei hi ka jingpynlah ka jong U Blei. Ngin ïeh noh ïa ka jingsarong, ngin ïeh noh ïa kata ka jingsngewlah. Wat lada ka don ka jinglah, wat lada ka don ka jingpyndep ïa kiba bun ki kam kiba bha, to ngin kynmaw ka tyllong jong ka bor kaba pynlah ïa ngi ban leh ïa kata ka dei ka jingai ei ka jong U Blei. Bad U Blei ruh u kular ba un nang ïai ai ka jingai ei ha kita kiba sngewrit. Bad U Blei un shop noh ïa kiba sngewkhraw. Ka jingai ei ym tang ba ka pynim ïa ngi, ka pynlah ïa ngi ruh ba ngin ïaineh bad ban long ka jingkyrkhu sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor sawdong ha ka jingim ka jong ngi. Ïa U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad ngi lang baroh, bad ka jingai ei ka jong u kan dap na ka bynta jong ngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.